ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ha shwaba ka samay trekam jang ki MDC hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council kan poino ashka bakun u Chief Executive Member u Bedairu MDC ka Saurang Kham u ba penya sing siem u lapen pau ba un song tanat ba chu job election daga ba shushong thia thai na yeng kani kalami hadien ka jinga kran mikla pathai khobor halor ka jing pen kre ka jong u na kam ta ka jinga khon yak election MDC ka ban salong House Name 8,000 Afsang. Uba penya ulapun pa baka samay trikam jagi MDC kala jan kun. Kumta kala don kam biang ban net biang sipat ba. Na kabenta ban pen kan mau halor ki kam bakum ki MDC kala le hapo kani ka samay trikam. Ngatray yo ki la ban poi ki city ki political parties bakin don ki meetings kini tai. Te kata la ban long Henry katarik hadu mentahi ngam empat yo snow bakan don official sini. Namar sisin berak penbena kamu la terikam kamu dari code of conduct. Te Henry nyimpat yo kata kau ada haduk mentah. Te lada kala terikam model code of conduct. Te kamu ngingin melak syu ban terikam ban ai kampen roy kini kita kamu la hapsange. Te nakal yang jungi ngindang wat ciktip la ka kubor kadai nam kadai ke basisha ne kan kam de ke basisha. Te Henry nakal yang jungi te la tristom kat ni baru kini ki senam ki benai ada kalong kadai benlong hakakat kum katarik ke belak bu benlong sim senam no benai ke belak ki labu ngilak long barak kreat ni chamadan ban yakun ka MDC penkreat nong kum no babon ki kam ada menteri setang sulit penken mau ya ba nakaliang jungi ni dang don kam ho let's say kampen roy ngi nam lak shu namar bamlong kum MLA ngim dan ha government state government rekum MDC pat naso ban hab ban pen sung thu ipai ba ngi dang don kam bah shibun ban etre po council namakani kalong kum kayeng shetja jong ka jai ban Khasi kalong kum kulong senam jongi kamet jong briu te lada ngi kren shepang ka jing e jai ban riu de hang ni te lada ngi syong hapo sekretariat teng lak su kum syong hapo yang kamera syongkai la ban pediang wat yo khar wat yo ni utai bom de Khasi re hang ni ngi syong be la long kum syong he sja te raso ba kadai ka thmei jong ka jai ban riu haka perkhat perdan haka ya keren ya tai ki bobun ki mat ki ba kongsan habede jai ban riu te na raso ba ngidang dekam ban lek ban pensyai ki pai ba kin sutu ke ka bangi ni trai wat hai pori ba lingkot te lada ngingi yo ban trai tang lai sau banai ru labun ki kam ni la persyang kum ka tim kum ka kenhun te hajin so jonga kam da dan kam let's say bun snem ban yo pen keladon sponsor kam da dei kata andre ke jing so thu jungi ka long bala dangi yo tang khendat poru haba ngitrei shitom ngitrei miet basngi khem chong thai ka kam ka pau kata ka badan kam te takadang so dan kam ban ong kat no snem ni yo bentrei henre ka badan kam mangin suthu de kumno ngitrei ta ba phi dalak de hi ka por baka sarkar kan bena election kadai ka kamram jungi bangin lek ban dia selok ngin lek ben ya kren ban ya lum meeting ban ya lum ya jingilang kani dikasih benta jong ka election process tengi hap iban le kamut bangin shu hanga ngamnget ra ubri uba jaitu uba shushong be hayeng klem lai e shu job but da de ba job kumtar subang he stunat he be stunat e da baba trishtom do thia do dam daram ru ram da stunat he rem dei ba shu job da ka ba shu thia hayeng te job la ka job mta te menang hin ya trekam gumnuru te ngaso bandan tang kata no